ka kubor babaha ngawan shapi hagani gasngi banya tu naga ktin ga joblay ada don bring jopi ibadon agi ingisam agi jeka Trai ibadon let's say ha ka hospital lani ha ka jingpang lani ga jingtiapang pidon let's say bring ga met ka bakoi ka bakhia let's say pidon ha ka jing kun jong ga jingim ka ba pi hap banyale ye ke jing kendu ha ka jingim jopi let's say pidon bring ga shifting ba ka jing artatin kabla wan ban len shop ha ka jingim jopi de ki jingji ki babon bar kham tam ha ki ni gisgi ki bangi immenta ka kubor babhana ka ktin ga joblay ka wan wadi ki tu ki bayale ban pala im ye ki waipat kala bandai ye ki nong yalap gospel kala bandai ye ki nong sanshar kala bandai ye ki ta ki badone khmat ban yarap ye ki bri wa pang ki bashitam badru ki badone ki jaka ba per ka kubor naga ktin joblay ka yatu bar ka ong kumni ini pusan naga sam ka ba chispa arpaway ka dekot ka ba ningkong hadu ka ba pra hangni ka don ka jingkular ya ka ba norway sam urway ka ni kumutaw Trai over Sumar ya ka ri ba Sumar ya ka Shillong jo briu shimet ba over Sumar yangi habdeng ki jinge ki ba norway sam ya kendo ba umdan lan shu ban shem ya ka jingerap nang no ulong ini ke ktin ngan kemit ya lagi kemat syakilum nang no kanwan ke jingerap jonga bat ujubab hang ni ke jingerap jonga kawan now Trai ke jubab ka basngau tenat kalong na kabenta jong pi ki blawat ke jingerap hai ki babun benta let's say hagaba unong yarap dan lanshu leni kita ki baju yarap yapi kim lashu leni wan ye ka sorkar kam lashu ban ai ka jirap yapi kham tam apleng ka jingthia pang ka bapidon bom don shu da ka wai pat galat norway samong ka jirap ka wan now Trai yo sngau ni gisgi ye ka ni shifting yo ki briu bom don shu ka oxygen ban yarap ye ka pang basitam kidawai de shin bagilat jirap kibaga klam galen shop sngau kumbala kutno galat nrei ngo ong ye pi ong kumba ong norway sam ka jirap kan wan now Trai uneu blay uba pila ban nget udeu ba tau ye ka beneng ba kendau shwa ban sandur ban pun ka kemi ka kpo jong ka kemi ye pi blay uletip adu bandalakha hadu menta blay utip na ka banta jopi wanam artatin wanam du mensim pinam yap klem ke jingte bu Trai but anam dan kanunu ko bor ka bala ban kdi kan tet ye pi no blay ubla tau ye pi bobla pen long dur nong wai u nong tulpa isaya wang bau tau blay ubla Sumar ye pi na du ka po ka kami bobla kit bobla Sumar hadu ba pin the head the sun wada du ba pin the pu nyuli uniu long but udan ban Sumar ye pi unam sha bagan ki ka kejat jomi leni ka kejat jopi tau ba Sumar unam samtia wat men mit ublay unam samtia upet agapor kaba pidon kam ban khot karpat ye u hakmi utau ba Sumar ki Israel unam samtia lemne yotia para lok bai kani de ka kubor ka basngutanat na ka banta jopi bawat Lada onam don lan shu lane om don shu ginong Sumar le sei ba hinga sem jopi kimla ban Sumar pimla ban ye don lang doktor kinas lene kita ki ba yarap ye pi kimla shu ban yarap pi eksa ye la ka jingim pi eksa ye la ka jong kalong ye long sem kumno ban pen bha henry ko kubor kalong bau Trai
Ublay jong ki Israel. Un Sumar ya pi. Na ba unom yo tia wada ke jingdom jong kamit. Trai ulang no Sumar jong me. Ka jubab ka ba syai kenar galong. Ba ublay usumar ya pi. Haga nunu ka condition jong ka jingim jong pi. Usumar. Utrai ulang ka jingka jong me. Haba ngipay sepang ka ni ka jingka. Ngisngaw. Baga don sisya. Ka jinglong teli. Haba omdan manu ban ker ban dai yangi. Ni sai deng yi kimas banong ke cingka na kita ki virus. Ni don na po ka ying ka sem ka balong ka cingka na slap ka layer. Ni don hag ki kmi ki pa ki balong ki nong yada ba ki nong sumar jongi kum ki khon ki ti. Ni don hab deng jong ka ta ka ji sharai yangi. Ni sngow ka don ka cingka ka don ka cingda. Henry unong ka bo nong da jopi ubah jronge uday ublay ubalong ka jingka jome balong ka jingka jongpa ubah ga ktiga mon jomu pidan ka bible ka yutu baga ski kadam sho ya me men ski lemne ubnai men mit try un sumar ya me nakabas new baro habang isngap bat ni penchaskor ki jing snew ki babun Yos ngau kumno ki rustat ki ong. Bengihaban Sumar. Ka ya kamas. Sait kikti. Penjengay way ni way pat. Shim ya ka vaccine. Kini baharo kilong kilat jingada. Shong kop aying. But kibakum kini baharo kini kilat jingada ba kilat jing Sumar. Kibang iyo i. Henry hangni. Kaktin jo play ka yutu. Bau try un Sumar yami. Nagabas niw baro. Kita kilat jing yarap jungi. Kilaban kala. Henry ka jubab kabalong clear cut. Lene ka ba syay kadar kalong. Bau try un Sumar. Yapi. Nagabas niw baro. Kay kabalaban wan. Kalaban wan sa ka first wave. Ka second wave. Ka third wave. Kalaban jia ka jingpang. Ki kunong. Ki kana. Ki temen. Kalaban jia ka nemsniw. Kalaban jia. Ki atom bomb, ki nuclear, kalaban jiao jumai, ki jingap tem, ki bang yimla ban predict lupa, lade ban yutu lupa, ki wan ki way din ki way pat. Henry, u try ulang unong yada jopi, pidon na ying manta un yada yapi, pidon na ka karantin, u try un yada pi pinam yap, pidon na ka jingpang, bala support na ka oxygen. Henry try ulang ka jing talong jo ka jingim jopi, hanu pidon. Utrai ulang ka jing Sumar bat un pelat ye pi bat un Sumar pi na ka basniw baro un Sumar ka men sim jome un Sumar ka men sim ka jo pi pis ngau tu bakan sayap no pis ngau tu ba pindu bono pis ngau tu ba pila phaidin no try pis ngau tu ba pila ngai ka men sim jo pi ka la yap ka pam ya ka taru jisu la yap adi pna ban pet im ye pi ka jing khot agani ka por galong ba pin pen im pin pliang yala de yaw jisu hagadanut la do briu yap aga jing pang cancer yap aga high blood diabetes la ni coronavirus la do yap aga nono ka jing pang ka bodan onam last year ban lei shidu jok tang namar bo yap aga ta ga jing pang Henry la do yap aga jing pang pop la do yap aga pop shidu jok ola ban lei Den mari ka daw worship ting, yo tit jong ka chingpang, worship ting yo ka bi jong ka chingpang, kanam la ban ya lam yo pi shudu jok, la da pila peng yo jisu ha ka donu jo pi, ka men sim jo pi ka long ka bla pet im, bat nga kot yo pi ba pin kala ka ba mut, bat one wat yo ka jakari hau jisu, bat ba long ka jing danam ta jo pi, kala ka ba mut ha ka to ka jing tiap pang, ha ka to ka ying ba pi don, ha ba ki jing leng ka jing pisa, ka jing skau kenyu, bat ka met ka pat ka ud, la ni ki ai dau, ki jing pang ki wan, ki bayong kli, ki jero, ki sat kemut, sat rendang, la ni ka shadam pi tlat, la ni ka met ka pat, la ni ki nu ki jing pang ki ba pi don. Hostal ni haying, la ni ka nu ka jing shitam, u jisu long nong pen kia, kam tam un pen kia ye ka donut ka ba pop jo pi, daga snam ka jongu, pedang yau jisu komunong penem, ka Bible ka yutu gong, try un Sumar, ye ka jing mi shabar jo mi, bat ye ka jing wan shapo jo mi, na do mentabal do bam jukot. Ka jing kot agani ka por ka long, ba pin wan na po ka jing Sumar ka jo blay.
haga jia da ga jo blai haga jingai au Jesus Christ wat shania tang hagi dawai tang hagi hospital tang hagi nong Sumar jopi wat shania tang haga taga safety ka ba pi buri yala de ki yigisam wat shania yala de tang namar ba pi long ubra yo eganuru ka jia da wat shania ya ke AK ka ba briu la ban IFP ka jin shania ba shi shang ka long how try de namada ga daw David unawai sam musim David uang haba ki jinga ki wan ngan pet show try ulong ka jakari jonga bar ka kut berskem nga kerpat ye pi ba pin khot ye ka kerteng u Jesu menta pin khot ye ka kerteng jo Jesu khot ye ka kerteng ga jo Jesu bau Jesu ma bi ki pop jo pi Jesu pen im ye pi ba pin yo ke jing kala ka ba mat nga kwa ban pen pai ke jing mat ye berkat jong paro ki briu hagani ka pertai paro ki badan ki authorities paro ki badan ki jing Sumar ban paro ki nong Sumar ban wanra ye ki briu ban wanra ye le dia po ka jing Sumar ka jo blai na ba nam donu bala ban Sumar ye pi Bible gong ka kami ka dang la ban klet ye kun ba ka ai bun henrai nga nga nam klet ye pa ong Trai Sumar men mit ba Sumar men ski Bargani kadai ke jingkot kala ke bumat hak tu ke jaka ba pidon kot ke pat yo tribe yang yo Jesu komunong penem ngakwa ban yo sngewbha pin call how no number yo ba pila ban yo ini ke screen la pi don kam jingduwai la de pili op yang ke jingker kul mani kubor la ne pi kwa I ke ban yo Jesu lok call phone how to number ba pin yo I to ke screen blame ker kun am ta jo pi nganduai Aplay haga kertenga daw Jesu nga duway nagabanta kini kimensim bakodor kibadan kami ka Sumar jami kibadan kamban kala ka bamot kibadan kamban yaw Jesu kumunong penim kibadan kami ka yarap nami belong nong yarap pa jane belong nong Sumar ko Trai kaktin jami ka yatu ba melong play ba jane ba unong Sumar ubam ju samtia kumta nga duway ba men penkia ini kibreu men ka pop joki bat kin kala ka bamot bat kin priang yo Jesu kumnong penim kin nom yap henry kin im bat kin yo I ka buram jo Trai haga kertenga do Jesu nga duai amen.